Ngi pediang sobhai phi sha kani ka program Health Essentials. Kani ka program ka juan la sha phi ya ki jing ya kren bat ki jing tip sha phi halor ki phang ba pher ki be dei bat ka ko ka kya. KHYLLAI phi baro naga Dudashan Kendra Shillong sa Shisian Pat hakani ka janmiet ngi sngotanat bangi yok banyak kendu biang bat phi hakani ka program Health Essentials. Bat ho ngi ju yakren lingba kani ka program ye ka bedei ba ka koi ka kya. Oi ngi tip ba kamet ka jungi brio ka long kamet ka bala ka ba phla hadu kata-kata hapo jongka don shibun ke omdang ya kamet ka bangi inabar. Henry hapo jong kamet ru kadun shibun ki jing don ki ba phla ki ba yarap ya ka rukam trekam kamet ka jungi bar ho ngi kwa ba kini ki benta ba pher ki badon hapo kamet ka jungi la ka de ka benta bangi ishabar la ne ki benta jogi khotmet ki badon chapo kamet jungi ru ngi kwa ba kin don ha ka jing ko jing khya na mala da don tang i wei ru i benta jong ka met ka jungi ki ba penthut yangi kata hi ka lakta e ka kot ka khya ka jungi Ti namar kata ka daw kanong ka ba jingmentoy ka ba shikat de ha bangi yo ye ki jing tip bangin tip bat ba hoy bangin pendon kamru kumno bangin tip pila ka jong kamet kumno ban sumar sukhere ka kumno banya daya ka na ka balat na kini ki jing tlot ki jing swai bat ki jing ta ye ka du khot met ka jungi Ti uwei nur khot met uba kong san ba ha badon ha ka met ka jungi ki de ki ta ki khlai bat ngi baro hi la ju sngob ha chpang ki KHYLLAI chpang ka ta ka JINGPANG KHYLLAI But menta kasngi ngi skotana chibon ba haka studio ke jongi ngi don rengkat bangi I Dr. Cornerstone 1 ibadai associate professor jong ke Department of Urology Negrims but menta kasngi nyok banyak kren ya liu jingmut rengkat bat I ban yo shibun ki jing tip shapang ki kini ki KHYLLAI bat ki kita ki JINGPANG KHYLLAI kita ki jing don ki MAW ki KHYLLAI bat kum ta ter ti ngit scam ki ni parlok jongi ki bepet kini shashkor bat khnang mila ban yo ya kini ka jingmentoy na kini ka program menta kasngi Ti doktor punya sombhai phi syakani ka program ti ngi sotanat shibun ban yo banyak keren halor kani ka phang man takasngi hoj walangi la don ada bon pautli ki phang ki bang je keren lengba kani ka program jo ke Health Essentials ndai kam jo kam dab don kot mungkin keren syapang ka JINGPANG KHYLLAI Ti let's say man takasngi nyo epi ba la pentbet ha ka jing sumar ya ke bakum kini ki benta jo ka khotmen Pin batay ngi khendiat had ko mga laong long bakong san pila ban batay kamshay doktor kata gijing long kong san jong ki KHYLLAI ha kamet jongi Kublishibon manbu briu dan artli ki KHYLLAI ki dan pokpo bat ki kam jong KHYLLAI ki kam ki dei ban bukhoj ya ki jobo na kamet ban filter ya ka urine ya ka snam ya ka blood ban bukhoj ru ya ki mlu ki bam dan kam hapo kamet kum ki urea kum ki ammonia ki ai kadan kamru ya KHYLLAI baun batno ya ki protein teng habaki ke protein ru ki shen mi aku penje te KHYLLAI ka kamju ka de bon filter bonum u filter ya ki bade ban mi no bat u batno ki bam de ban mi te hakuju ko poru control ya ka blood pressure hakuju ko poru u yarap ban thau ya benstay ka snam lingba ki hormon ke baki khot ki erythropoietin kita ki kam ki kongsan du jong KHYLLAI kan Ti doktor hatu kene ka JINGPANG KHYLLAI ki bagi ju sngo kalong ka bakan rei ne ka balong jarang khat ja teng khat ne kalong ka bakan rei ti don aru kam ki KHYLLAI kin sitam kale kowe kare ka bangba ki sitam kinsan but kowe pat ka baki yo suki ka baki yo kinsan ka baki angkum ka acute renal failure ka to ka kam pau ba isio I ki klung khna ki ba penhiar ki beduna ko hapa kamet isio I ki brio ki ba yo toxicity mo ki ba bi na ka dawai la ne na ki nuki bi kum ki mushroom ki ai
nang ta yo iru haki brio kiba blok kikit ni dekat dau je ki mau kito ki pau kensan mat ru ki sitom kamjur ti kito hadin mangila da penbet yaki ki trekam yang ukhlai henry ka basitam kali kito ki brio ki yo jingpang ya ukhlai suki kum ki bedu ki brio ki bamdan uncontrolled diabetes ke pangshini bangimla ban sumar bha kito ki brio ki badan ke blood pressure ke ba ke bahaya ki bukan sumar bha kito kelai sitom suki te ibun kidak kishin ki bangi la ban yo haki nong pang te kita ki artli ki kom pang ukhlai ken te ki dau ki ba penlong ma doktor ya kini ka jingpang jong ki khlai phila ban batai yang i khendian ki dau ki don bon ki jingpang bong chronic renal failure kabang yo i bha khamtam haki brio ki bistam diabetes uncontrolled diabetes ki ba ka blood pressure ka ba kimla ban control nyo i ro haki ki dang kham khana ro ki ba don ya ta ka jingpang ki khot ki polycystic kidney disease nang ta ki brio ki bio ki ta ka jingpang ki glomerulonephritis haba ki antibody babi na kamet ki de ban ya dai kamet henry ki penyap tang ki jingpang ki penyap ru ya ki cells jong ki glomerulus hapo ki ukhlai ti kata ko ki de ni ki dau ki bun ki dau ki brio ki ba kerni ka jing di ya ki painkillers mo ki ba kimla ban control ki ba ki di ko khamtam kum ki jingpang ki dawai kum ki voveran ki diclofenac ki nimesulide ki nice tablet ki torolac ki ber ki painkillers ki kata bhaya ukhlai ki don ru ki dawai ki bisai penan kam ha bangila ki x-ray ki contrast ki ber ki la ban kata ukhlai ki don ru ki daw ki babun ka ba ki bam ki di ru ki bala ban kata ukhlai te kita ki doi ki ni ki daw Tika doktor ka ba mangi kum kibriu ngin ka bangi de ban le lani ka bangi de ban mo kata ka lifestyle kan ka man kasngi ka bangin yada ki khlai jungina ka ba yo kem jingpang ka ba kong san to ka de ba kibriu ki de ban sutho ba ki sign and symptoms ka ba ki don ha ba ki pang khlai ki long generalize ki long kum ki ba shu otlot ki ba shu lesi kabam kadi kambang te haswa kita bar khat kumno ban yada kuma fikli kadi kaba kidi ban biang ko kadi kidi ban kyar ban long kibri ke besngat kidi ban long active namar ka jing sngat obesity ki ong ke te ka weni ki daw kidi ban sange ya ka jing di khamtam yo secret khamtam ya ka kiat kito ki laban kata nang ta kidi ban kyar ban bam bandi ki dawai klem de consult yo doctor kibun ki dawai ki ba kata hadin ba kila padan kam for prolonged use ki ong no la pd ki dawai painkiller ki katu kat ne kam ne le la pd than kham de control kham de kli doctor dar ka kata ti kidan pat ki bro ki ba haba ki stam kum ki UTI mo haba ki kimshim la control ya kata let's say jing sumar ya kata ka UTI kata ro ka kata kibriu ki bidan ki MAW jingpang ngau khlai lara kim dan jing sumar hadin ru ka kata yo khlai te kata ki di bakong san te hakabam ka di akalyang kabam ka di bakong san ka di benbyang ya ki jhur ki jhap ki so ki khamtam ki so ki bikhot ki citrus fruits mo ki so nyamtra ki so jo ki tu ki arab khamtam ya benchna ka urine ka babha bat ru ban yarab ban kyar na ka jingpang jong khlai te doktor kibriu haba kamo khila batai mo ka ya ka urine ni kum chabar ya ban filter ban pejar re kata te ani ka rukom le chabar kibriu hatu kibriu ki la na mani thu na man te ba ka rong jo ko penji kabun rong kam de ka rong hatu ngi de am ban pet ngori ki bakum kita yo le si kandon kanu ka dakashin ka ban lambat sa ka jingpang ju khilai hoi kidan ki dak ki ba ka penji kalong deep yellow mo stem palat lani kalong orange lani kalong laban isnam ru kita ki tak
Te haba ka umpenji kalong sebo ka belang frotty urine mo ngiong kataru ka bari ka ba di bakongsan biraban pet. Balai ka umpenji kalong sebo namar ba khamtam haba uklai umla ban bat ya ki protein hapo kemet ki lik ki protein sepo ka urine te haba ki albumin ki protein ki dan ka urine ki dali penji kalong stick kumba shop peleng mo ka peleng ro ka nothing but albumin te kalong kumta kan te ka umpenji or kam long umpenji ro ka ka wei ni ki dak ba ki laban pet te la ki yu i bukum gini gidak kisien dei ban let bit ki doktor la ne ka ai ka bakila ban le ning kong shan ne se ka bam ka di ne ka nu ka bakong san ne ka di ban let pen show doktor namar ba hashwa ba kidney unfail ki dan bun ki dak ba ki doktor ki laban lab hashwa ba ki nong pang kin i kham tam kum ka blood pressure te ki laban thau ki doktor ki blood pressure kin pe ya ka jing don jong ga snam ka don ne em ka ta ka jing dona snam ka nang ta ki laban check do ki blood test ki ba bon jaj ban check ya ka creatinine level ban check ya ka urea level ka uric acid padru ka test ki bulu kham tam ya sodium padu potassium ti ka bakong san ka di bakin let ki doktor kan bakin lap ka ta ka jingpang te ka kani ka kumi ki brio ki ba emet maka singila se kim so thu ban kata ka jing long jong khla jong ki mdon ki no ka jingpang ka jing su ka jing thar ha ka met hatu normally kan kumi ki report ba don kam ne ban le ka screening la da dei ba don kam si pila ban batayangi kat nusin sistem la ni kat nusin kata ru ko badan kam nomor ba ki brio ki ban bahaya ngasam ki bastam khlai wat lakim dan jing shitom ha kamet jangki ki de ban check up nomor dan ki bahar pateng mo kum ki polycystic kidney disease nang ta kum ka diabetes ru kum ki blood pressure ru blood pressure ru ki ha ban check up ali system ki de ban kham ta me ki to bla kham ya kar ta mo once you cross ka ta ga basa post nam shedin shalor ki ha ban test kham tam test nam ban test ki blood pressure jangki ban test ki shini ru kum jo te kede kita hoi te doktor shisien ba shibo ki unu brio yo ya jingpang khlai hatu ku jingpang khlai ma phila batai mane kum ki khlung tu acute kidney problem dang la ban pen kot tengi ju sngopat ya kan ka kidney failure ba teng hadu ki brio ki du ya jing nim ka ai ka ba pen long ki ba kan ya chdu shatala ni ba kan progress hadu ka failure hadu ki brio ki du ya jing nim dan mo kilat ki bala ban intervene shwa ba kata kan ja phila ban pen shai kita khlian hoi ki dan hoi bani kong do ek de ki dak ki shin jong ka jingpang khlai barang shus dang ti kum ha ka jing at kamet lani ha ka jing plot ha jing so thaj ki fatigue ang ti kum ha ka jing let's say ha ki stom ha ba kin rim sem ti ha ba ki let pen isha ki doctor ha ba ki test ki urea jong ki ha ba ki 4 day ka level bo ba kin kidney umpat da block than kata ha ba ki penci kadang mi ki don ki dawai ki ba ki la ban di bat ki dawai ki ba di ban kiar khnang ba ki nam yo sho i kata ka bo kidney system bo la damage unum progress yo kan te ki dawai ba ki de ban di kum ki calcium nang ta ki iron tablets nang ta ki vitamin D nang ta ki wei da ki dawai ki ban pendunai yo phosphorus ru par ki ban kiar pat ya ki dawai kum ki kini ki painkillers nang ta ki antibiotics ki bade kum ki amino ki amikacin ki aminoglycoside bi ki gentamicin haba ki le test kino ki doctor ki ban kiar ban penan kam ki injection contrast mau kita ki iodine contrast haba ki le ki CT scan dan ki MRI kita ki de ki dak te ka bakong san ke de ba ki dum kin kiar ko ban di secret kin kiar ban di ya ka kiat par ki de ban maintain active lah physically active namar ba hisen ba kelas dang man stom khala ki eng ki shran te ki de ban le exercise ki de ban bam ka jing bam ka balong ka babyang kum ka dut te kum ki jhor ki jab ki de ban avoid ya ki kum ki red meat namar ba ka uric acid ka ban ki ling ba ki red meat ki high protein diet ki de ban kum ka do ki de ban pendunal ni ban kiar no si sendan kan te kalau hakator kam ba kila ban control ba kham tam ki ban control ya ka blood pressure namar bu khlai si sen bolas dang ban sneu
ban snai ka penje udan kam ka blood pressure bakam he te ka uklai release taki hormones permit taki hormones kanang ba ka BP kanang kiu shu te kat banang kiu ka BP uklai unang sneu shu te ka bha ka by control ka blood pressure kum chu kini ki steps bat ki dawai ki bigila ban penan kam kanang ba uklai unum jat shu dalal bulajan te haba ki wandang kam klosh ki doctor haba ngile ki biopsy dan kam ban le biopsy teng ki don ki indication kum bagi lap bagi don kita jingpang nak daw jong kita ki antibodies ki bagi yo ki glomerulonephritis ki don kam bandi ki dawai ki bakam lesi bakam specialist ki haba ni kundu no ki nephrologist ki don kam ki steroids ki don kam ki dawai ki babun kam kanang ba uklai teng unum jat shu baru ula ban reverse biang ula ban jam biang di haba de ki di jingpang bakom kita di ki de bani kundu i doctor de bandi testai ki dawai Tiha ka bayi day bat kani karta doktor hatu ka dan mo kan kanu ka karta la ni mo ka age group ka ba kani ka jingpang ka kham kata ka ho ka kham kata hadien ba kibriu kila long elderly mo kila palat ya karta ka ba sa po san post nem di ban jam kloy ban koi kloy ka shitom di shisin ba ki khlai kila sakta di ba bun ki daw bang o tu hadien menchwa ban yaki tu ki bala kham yaw karta ukhlai jam biang kalong kebe kham kan diat ban ni ki ban kena te kom ba fila ong ni mo kata ka jingpang khlai kita ka balam mo jata ka kidney failure la ni ka jing du no ka jong khlai te doctor ka ni to shopping kali fi ka ni jing sumar ka jing ya fair part ka ni jing stam khlai ba ka ni jing don ki mau par ki khlai hatu ka taru ka dik ju hi ki jing mo ka jing jur ka jing pang la ni ka kham mau haki khlai uri tang we ni bentar one of the cause ba ong ba ki we ni ki daw ba khlai shakta te ya kata pen kren spang ki mau in se pa hadien hendai ya ka shi jing shitom jong khlai pa de naka daw jong khlai ki mi ki mau naka daw jing shitom khlai ki mi ki mau Dari bun sen bah bagi mau ngim sim se wat jing sumar kata kan yo khlai Namar bun bang yo sngo ba don mau ho khlai nang ta kila let sumar but hatu kan ki sumar ki mau ka hadim la sumar hadin bala pan khoi hatu ki mau ki wan ki lang biang ki don biang ne kum no ta bun ki balang biang na ta ka daw bagi pung khoi ki mau la pung khoi bor khoi ma shispa man bo yu breu utu badan mau hadin sistem udan 1% chance mau wini hispa un mi biang do way mau ti ban ong ba sisim la don mau bala pung khoi te bon kam le pen issue le check up la de kam dei yang dei hi ban le man ka por namar ba sisin bo breu la don mau dan bun ki daw la ban mi biang tu ta mau kan Kani ka kila jing sumar doktor ka ba ki babon hi ki briu jo sngo ba ki julia ikini ki home remedies ki babon habai dai about mo ka jing kot la ni ban bu ban maintain ya ka jing khia jong khlai to ki di ki shibon la ni si dan ki bong ba di da ka to ko jong clear piskot ti kita ai hatu kita ki dai ki tang ki jing net bet ne hatu ki dan ne doktor ka no ka jing la ban ya rap ka tu kat ni ya ka jing kot jing khia khlai Ya kata ka ban di uklir biskot te kampat lab ya kata ka evidence scientific evidence ta kata hendai ka jing di biskot kemun obviously baki di ya ka te tang ko shisha tang ko sudaru kala ahi ban yarap shibun ken ya ko kom trekam jong uklai haba ki breu ki di ko haba this plain water ru kaya rap shibun bakin don kam ban mix baki to ki dawai ki kembat ki pebon jat don kam than kan ki breu ki besat baklan ki tang ko ro abyang Tikani ka ba haba ki blue ki don mau ha ki khla hatu ka don ka jing su jing thar ka ba ban longi ki ban tip ba ka don ka jing shitom doctor ha khlai Okay pendap sha spang kanika jing pang jong khlai ma bang yo iman la ka por hangi ke hapo hospital ki breu ki bistom yo khlai haba let's say kim tip bun ki breu des ki bram chi nok snong na kandong kim yo lat ban kendo ki doktor ki bakam bitbit lan kim yo lat ban le kita ki blood test ki urine test na ki ai ti haba ki wan cha ki doctor haba ki wan haba khlai ola shitam jor ti haba ki ong ba de ban sumar
kumno kilar ki bagi la ban sumar kam ta me ki tu ba ke open cheer kam mi sho te dan kam ban sitam ban sumar sipor le se da ka ba ngi weng no ay to ka jabo no kamet kumno ngi weng ngi to ka jabo no kamet kuma kin trikam no kumno ngi la ban le ki khat ka ta ka replacement therapy mau ka to ka bagin replace no yo kidney isele da ka dialysis te kumno ngi isele da ka dialysis ngi shem dan bun ki kam ka taru ngi le da ka hemodialysis ha ka ba ya ka snam ngi thap ka machine kan penya na machine kan pungkhoi to ka chabo ya ka snam ngi penrung biang spok ka met chong ubreo kata yo le se habak idang shuwan ngi le namar ba yo le se don lat ba ukhlai unang jam dan ipor sipor ba ukhlai un jam un recover by itself te kasakoi pa ka rukam ka bangile dialysis kalau mangi pungkhoi limba ka kapo ka dad ka jaga po kapo ka peritoneum mo te in tab de ki catheter de ki pipe sapo te ngi tab de ki kita ki ba kejit no ya kata ka ya jabo na ka snam te ki room no sapo peritoneum bentuk sami biang to ko sabar ya ka to pata ka snam ko no mi ra sabar te kata ki de ki treatment ban bersim no ki kam jong ukhlai te kala ban de sipor arpor ba kala ban de lese ma sho ha ban le bor shirta ru kumjo te haba le shirta pada kidon kilat ki bangi la ban le da ki wei pat yile da ki transplant kidney transplant kidon ki bhai yang asam kidon ki khlai u bhal ne gila ban yo khlai ling ba ki break ba yo ti khot ki brain dead mo ki break ba ya ki accident ki ngila ban harvest ki to ki ngila ban shim yo to ki khlai pat ru ngila ban atap ba ki break ba stam khlai te kata ka deka kidney transplant te lara phikli lara don kilat ikini kinong pang ka ka jing sumar ka babhado ya kane ka jing sumar babhado jing sha ka deka kidney transplant ka yarap shibon namar ba haba phile yo kidney transplant phimdan kam shu ban le dialysis phimdan kam shu ban le se ban di ki doi babun jan te kaya rap ro hakalang ka quality of life ma bigyang kibrio kila ban shat ban klan kila ban let ban wan kila ban trek ban kata biang tangta ka jing ka ba ka long productive life kala long khamba da ka bale ya kidney transplant ban ya ka bale dialysis but ni khmilenti nang ni shakmat le se larangin ndai khamdan bha ki doctor ha po shalong la le se ban sedang ya kidney transplant namar ngai la ding ale ni le ki transplant hapo ka jaka mga pendep ya jing puli ka jaka mga tray hapo CMC velor te banle transplant kam dai ka be kalong ka ba ki brio ki di ban konghu banle ka transplant bat ki bakin manjur ban wan ban follow up ba man ka por te ka bha shibun na ki yo lat banle ka transplant te kini ki sisin bla yo ya ka transplant doctor kane ka mo phi ong mo kila ban im ka jing im ka ba long productive ka ba sai so bat kila ban trai ban kata te kane ka lifespan ka jong ki pat hatu ka don ka uput ne han kila ban im bet to ho ja du ba kata karta kan te ba ong ma kata ban yo to kidney kilo la kidney wa na bahayang hasam kam tam naki bashpara nane ka karta ka kambyang ti kam nan ta rejection pun sen kinong pang ki bayo yo transplant ki em karta ka babha ka balong almost like bri basat baklanyi ti balar ki yo pa u transplant se bla khamyao le se khna badang dang khasan ar postnam yo transplant u daw kidney bla sa postnam let's say hadin po ar postnam o hab to kidney un sa fail biang dene ki yo ta ki kidney ba om ba shuthet mo kata kadi ka ba ngam advice dalale ru te bun sen ki ba ka bam day related te ka chance ba kin yo rejection ru ka bun nang ta ka chance ka ba kidney un fail no graph un fail no kham kloy ru ka bun kan mo phi ong ga mut ka uni kidney la ni uni khlai ha wale transplant ru ka mut de ban yo du ba ya dai but hatu ki kendon na ni ki ba de ban tip kan ki bliu la da ki le e kana transplant doctor so ke long mentala da ki ong yo transplant dai kat nu briu la ban ai transplant ki jing don kam kan ke ki criteria dum ta donor ko bari kadi ka long ko ba strict number ba ambor khat ni de ngadi ba shat ba khlan ngani ai ma kam ni kam ta
Ni hab hi ban pe unong ubri uban ayu kidney ulang bakum no udai uba bahaya ngasam nanta ni haban tes hi u lara u kidney jong u biang na biang te in pe udan em ka jingpang kum ka diabetes lade ka blood pressure ru lane udan jingpang ne em kum udan ki MAW lane udan jingpang ne em kum ki weda ki bala ban pensneu yo kidney hadin habun te gitu ki bre ki betan kum kita ngim jusem ra yo kidney ngim ni haban ban screen ban ya harvest ban pe baken chabang in harvest te in shai ki scan ban pe ukhlai ulong kum no nang ta ki thit snam ki belong kum no bun sin ba ki thit snam ki dong ki berit ki babun ese ka stom ban le transplant ni le se ban shim no do way te artat ba jimut jing pakhat jong tu briru ka de ka biang ne ka bambiang udi ban long voluntary donor mli ban force mli ba shuthet mli bam da pisa te ki dan ki bun ki criteria ki magin jet yo briu na sha bangin le ka transplant ban shim do yo ki no donor te ketika kajing sumar ko mapila batay haswa doktor mo ta dialysis bat kumta kata pila batay bat thapa ka benta jo ta ko pan khoi hatu kini kilong flawan batay khindiat ya ka jing lut ni kini jing lat sumar amang ni suthu hi nada ka jurthan ka jing lut ki bubun ki poh ka kutlat kan kadai ka jing pang kit khlai kam dai ka jing pang ka ba kum ni kum tai ne ka ba kadai ka jing lut ka babun ti haba dang shus dang man yo ka ne jing pang akar pa de ki brio ba kinam le wa than ni ka jing sumar ka ba rem namar ba dialysis bun sin hasden balas dang in hab man le man ka por bat ka dei ru ka baram te habru ban le do transplant ru ka jingnut knong ka babun tang yo nong pang han yu donor kum jo te ka ba snu bha ban yathu ip ba ka government ka sarkar me khalaya kala yarap shibun lingba ka health insurance scheme haba ki nong pang haba ki wan ban what ban test ru kida yo cover te haba ngishna yaki taki binta ban dialysis mo kum taki AV fistula yo subsidize bhana government bun sin ki yo kadani health insurance kalong almost free for them kalong te ki bale dialysis ki haban seo kham duna te ka ba kalong ba ha ka liang jong ka sarkar ban pambyang kanam la ban pambyang ye bro khoi te bun ki brio kin haban yang up di bun sngi di bun por ban yo ka dialysis na ta ka daw kilet no ski private te haba kilet ski private ru kadan hi ka insurance ka cover ye ki kan te ka jing karam bha ban le dialysis si sen bakile la ka poi la kum ar haru san hajar te bikin le asen steo ki baduk bathan gi ban nong kandang kim nom la ban kot ka jing sumar klalut na bai le bai wan te ka health insurance ka yarap bhai ki yaki brio ki bastam kumi kan ya to khubli shibun doktor ta jing batai jo phi ti sho bangin ye batang ye kani ga jing ye kran ngi nya pha sho khindiat chi gi jing pen bana Chronic kidney disease is the 6th largest growing cause of death. Chronic kidney disease happens when kidney can no longer clean waste from the blood. This usually occurs gradually over time. Because chronic kidney disease symptoms can be subtle, it is important to know what they are. Here are 5 waste build-up symptoms to watch for. Number 1. Changes in urination. Making more or less urine than usual. Feeling pressure when urinating. Changes in urine color or foamy or bubbly urine. 2. Swelling of the feet, ankles, hands or face. Fluids the kidneys cannot remove may stay under the skin in the tissues. 3. Shortness of breath. Kidney failure is sometimes confused with asthma or heart failure because fluid can build up in the lungs and cause coughing or difficulty breathing. 4. Decreased appetite or weight loss. Waste buildup in the body can cause nausea, bad breath and a metallic taste in the mouth or an aversion to food, especially meat. 5. Fatigue or weakness.
This can be caused by a buildup of waste or shortage of red blood cells or anemia. If you have any of these symptoms, see your doctor for a kidney checkup. When it comes to chronic kidney disease, early diagnosis is important because there are steps you can take to help prevent or delay kidney failure. Tihadin ba pila yu gitu jingpen menakin dia nginya pha biang mentah ke studio ho ngidang ya don rengkat bat ni ba Dr. Cornerstone 1 bangi daya kran sepang gani ke JINGPANG KHYLLAI bat kumno kilat sumal bat kumno bangin nei bandon kat tu kan ni ke jingtip sepang ni ke JINGPANG jumki KHYLLAI ni Dr. Hadin bangi lai yu kran kumtu ke JINGPANG KHYLLAI bat mentang nginya phai khindiat sepang kini ki MAW ko mangla clear pia shwa ba pila ban beteng ke jing batai khindiat ki kini ki MAW kumno la penlong iki hapo ki KHYLLAI pin batai khindiat kita doktor. Okay. Ki MAW ho KHYLLAI lo lese peninu kasa kumlong kumlo la de sini mo. Haba PI kumlo pi tek bi bu sini hapo ko te haba ko kala khlut ula mulut ko sini. Pi pen paja ai to ko khindiat la long biang. Te kitu kalong ba ula ban long biang kum MAW la ula ban Dia kumju roh kami macam beriu kita buon kita ki products ma kum ki ammonia kum ki calcium ki oxalate kita ki crystal kita ki melu ki bedan apa ka met apa ka penji ki ba haba ka don ka biang hi kata ka kom di te kilong hi te haba duna ko kala concentrate pada ki blue kilong crystal te ketu kalong ban kala ban yu hatu ko por kibri ba di duna haba ki don kita ki crystal haba ki di biang ki khoi no kabakong san kalong ba sisin ba kitu ki crystal mo ki ong ba ki la long ki kata ka fenomena ka epitaxy ba ki won ki wete ki jat crystal ba ki form te da bun jat tu bat ki kala mau no ki hatu ko por la ki klan man di shu tu crystal tu blo te hatu ko por ki olat ban sna ki mau ki bor ubri so thora budan ki mau ki la ban itang hagi microscope te hadin katukan ni por kitang stang gidang kita ki crystal ki khot kidang nang he sho kita ki klamau no senan kan te hakata ka omdei tang ko umru kata acidity jong ka penji he te ki brio ki ba ka urine jong ki kalong ka penji kalong acid palan te kila ban yo kita ki mau kum ki uric acid stone te kidon ki brio pat ki ba dan kata ka acid baduna acidity kum penji ka daw jong ki kum ki infection kita ki khat ki protease infection kila ban form yang ki wei pa ki jat mau te ka acidity jong ka urine mo ka jong ku penji kum ka pH ki khat ba kongsan the volume of ka bawan ang taru bat ka concentration jong kini ki melo ki salt sapo ka apa kum penji kum ki calcium ki oxalates ki uric acid ru kitu ki we ni ki daw ki ba ki la ban ki daw ki bang man pensnai ta ki ma mo kamet jong beri ru ka dan kita hapo ka penji ki khat kita ki tam horseful proteins nan ki calcium berkhot ki inhibit ban snau tu mau kum ki magnesium ki yada ban snau tu mau te ki don haba ka jing ba ka balance jong kini ka met
apa kum penci ke kata kata balance ki mi ta ki mau kan Ti kumnu doktor kan kibri kila banyada nak jing penlong iki ki mau haki khlai. Hai. Ti bun sien ki ngim tip bale ki breu ki don ni ki mau mo. Khnai pho nak si spa ngim tip bale ki mi ta ki mau. Ti ka ba kong san ka dei ka ba kin hab ban di ko khambon. Kum tahu ma alai liter si sngi ka ba ki de ban ka ba ki slang. Ka ba suk tamangan pen inu kasa kalau mah ki beri ben pej aku penje kalau kumno haba ko penje kalau sngor kalau khoj pindan kam shu ban di shibun haba ko penje ba kalau stem phia ban di shiklat atlat extra nomor pendi tan shibun ko khamtam ki por khret ki por tang telas kut tang hak shang hapo jakali penje te ka bokong san ka dikata ka bar kalau hakalyang kabam ka di halyang kabam ka di phiri ben di ben bam ki jhur par ki so khamtam te itu ki arab haba ban maintain ya ka pH yang ka acidity mo kum ki so jo ki so ye te ki ki breu ki ban kyar na ka jinglong ban pensngai thani la dia ki breu ki pensngai bun sen ki dan ki lat ki bakin dan mau te haba ki tre ki kam ki jaka ki baklut mo kum ki betre ki factory la na ki betre ni kam tam gi breu shna kon nang matri be po lingkha ba khasni ka shit bro chi sngi tingi di ben pembiang ya ko namar ba kadai ko ni ki daw ko lomba ni app ni mi ka app te ko penci kan ka aduna ko penci te kita kadai ki daw ki wi mau ki mi kan Te kemut ka ni ka ka baju ong di praklat si sngi kadai ka bangi de ban ne doktor la ni ngi de ban pe ka jinglong ka sun beneng ne kita ben pej krom sin beneng pej krom long krom lik penci ta kam tam so thoi kam la jong ka long kum so sliang ne kam sliang Namar ngi igi don ki brio lesi ki baldon kata ka jing sngo long paranoid mo ong dak tin pareng ngala ju igi baki kira be chi bon bat ki chudi be klam sliang di kadon jing man em doktor la da di klam da don ka jing sliang jo kamet kan kadon ki jing ma ka ba haba ki di than chi bon ka bringkong ka long ba kila ban du no ai kam lu mar ba ka ko di shi bon ka ka ya sai ka mi no na po ki KHYLLAI te haba ka KHYLLAI ula mi shimi itu kam lu ka ban duna te sodium ba kong san ai ki ban yo ka hyponatremia te kila ban so tlat kila ban entah ki ban king bayong ka long entah kan te ki kam dei than men di than ni ko hado kata ru kalau ko stom nomor khamtam ban ban wan ban hi jaka bom don toilet ru ko kam kata bun te ban di than sipon kini ka rukam sumar pat je kini ki mau doktor ban weng hatu kalong ka ba ne kalong ka proses ka suk na ban ita kabakong san ka de ba ngin tip kita ki mau ki long bekum no ki ba he na ki berit na ki long kita ki mau ki ba suk ban sumar ni ki ba ni te nanta ka daw ti ki di ban wan pen isha ban shaki doktor kan mun sha di test investigations kad bakong san do sha bakin wan shiki ni ki di ban pet sha ngin klisha ki dong pang balik ki wan shiki doktor bakong san do di kata ti habagi su na ki daw ki ma bun sen ki su na ki sengkai mo ki su na sengkai ba ki su shiki trai po ru habagi su shiki trai po teng sam shabar shpang ru teng ki misnam ru habale shabar ti itu ki wedi ki dak bekam pen dan mau po kamet kan te haba ki lech ki doktor ba kong san ka de ba ngin le ki test kan dat malama ki ba le se ki ben screen ba ki dan JINGPANG ne am how KHYLLAI ba dan mau ne am ka ba test ba kong san ba easy ba gila ban yo suk ba ham ta ka di ka ultrasound te man lagi jaka man lagi hospital man lagi klinik man ki dan ki ultrasound te ngi pe yo kun ba kong ngi pe yo KHYLLAI udan udap ne khot hydronephrosis block na uklam block te ka baar ka bang mi ki don nam ki mau hang ta haba KHYLLAI te haba block KHYLLAI ni boy pet pat che ki pai jong KHYLLAI ba ling ba KHYLLAI ka plam pen che don nam ka jing block hai block te mau don nam te la don ta mau he hadu kat no te ki pet ka plam pen che ka dap ne kam dap ne
Dingi pit borok arliang. Namar kum ka khmat ki khmat jong beri bau nan ka khmat silang ukhlai teng teng blok silang ki beri teng teng kim su thu ra kham tam ki beri ki basat baklan nei ki belong atletik ki teng teng do blok ukhlai ki kim su thu ra ki am pang met. Te ma sha silang pat long ula blok ham slam kan. Te utawi pat ukhlai utri kambha te kim su thu ra. Te ka beri bakong san man pen yu doktor kan ban lek kini ki test ban pet. Te haba ki don ki mau ki berit. Hapo ka size ka jong uta u 6 mm ka di ka size jong u tu urita u pipe u balik no collage ka pelang penci ki mau ki barit hadu 6 mm tingi la ban cho di tang ko umru ki la ban mi haba ki mi ki mau kim su tho 6 mm ka di ka size ba kam rit ban yo we khaw te kim su tho tang ko umru teng teng ula mi kim su tho te haba ki don kam ban di haba ki su pada ki don ki dawai ki bangi ai bangi yarap ba u pipe un push yo tu mau la di ban relax yo tu pipe khana ba u mau ni sok te ki don ki dawai te haba ki su palat kum tu ki don ki dawai ban penuna ka jing su kum jo te ki mau ki ba kham he pada ki sumar ki bun kam ki mau ki bangi le ka si haba ki pet ka si dis ka ngi pet ka Hounsfield unit u mau long shrine na u di be na te la di u mau ba kamduna kata kajing mo kata hounds we are ring pit ka CT scan tingila man prad lingba ka extracorporeal shock wave lithotripsy ka bangi susiat da ki shock wave kata ka kimden ka bagi de machine ka badan ha po asalong dan po nigrams tingi siat na bar ki te ki mau ki pra ki sami para po plam pen apo balik penci to ki mau ki bela kham he pada ngi le ha khala ngi le da ka laser operation ka da ka retrograde intrarenal surgery RIRS lan da ka URS ni thap ki scope ki durbin ki ba khamrit nya ling ma ko lenti penje ni ki sha do khlai but gi pedon kam ta ki laser fiber ni pen pat yo to ma da ka laser ma ngi sepung khoi te kata ka dik bom dan kam man poi te ka skiwi pa ki ma ki ba he palat pa der ni le da ka percutaneous nephrolithotomy PCNL te i pit deka x-ray machine hamar ha udan uto mau te ngi tap deki dawai ban pit bau kidney ulang kum hapo hari non to ngi dung du thurnia directly hoto mau le ling ba kalentin ho po klai te ngi spen he to kalenti pat ngi sa say uto mau ngi pai uto mau kiti ur kom ngi la ban say ling ba kalenti ka barit ban pu open operation mo mi ong lesi bun ni kinong pang habaki wa changa doctor bali phem le deka open surgery bangan khut no to mau bor khoi kata kam de ke basuk ye kinong pang kam de ke basuk yu doktor bun sia na pangi pu yu khlai udan hapok si krung ni haban ot yu si krung ni haban ot ke jing ot ke ba he ni ha ni ot ni mak dok sa ke bun ni haban ot gi thiet ru bunjo gi nerves bi ang te abang ni la pkhul te ki ma bor khoi kumanga ong pi minne balangi pkhul si spa na ka si spa utu brio win ka si spa la bandan ma biang hadin si snam ti kadang sin shu pin put yo ju ti artat ru bah bagi put kini kinang pang di open surgery bakin tre de kitapat kadang simpor ki bakin tre ti lagi kam advice nga yaki nong pang bakin le kata ka ba kata PCNL bun singi ong ba shudril shudril mde bangi drill matla ka drill bangi pet ki x-ray bangi pet yo ti ki mang pun khoi lut wot barokhai hi te kini ki jing sumar ki dai mta ki bala le keleng ke berthai ki bala well established bala gold standard mta bakin sumar te yo le sela sha le singi rang don show ki lat na ki dawai ne ki ai te kat kum makalang mta ki de kini ki lat bakin sumar yo ma po khlai kibat kini kijing kilat sumar kilong ka kumno doktor ka chance of bakin kot kan hai lereng ile da lithotripsy ma ki ma lagi berit ka chance bakin kot kalong almost 90 to 100% de ki ba bakam he kala khamduna da lithotripsy kala bani le se sanpho na spa henry lapi ampat le da ta laser operation da laser operation ka khamha ya ka lithotripsy namar ba phila ban pdi ban khul ki ma ka ban khul ka ma apai hado prapo na spa la lagi le pat da ka basu drill bang ta PCNL ban lat ban khul yo tu ma kolong hado khnai pho la de khnai phunai na spa de khambha ban le da ka PCNL tama ban le pat da ka PCNL da ka man thia hospital dan ka man pembyang ka snam ha bangi sumar
kalau kum ta kan te ban le pat ko shock wave lithotripsy phim nun kam ban thi hospital phila ban le shock le ko therapy for stekata hadin to phila ban le trading pi te ka de ka ta kan ki advantage ti ye kinong pang shwa bakin jet lan bakin kubur ya ka anu ka jing sumar bakila ban shim te pila din leng baki doktor hi ban la ban ai ki consultation bat hatu hangni nga ko ban kalibiang ka jinglut jing sap bat ka taro le si kala ban long ko ni ki factor ka baki patients ki la ne ban kanu ko lat bakila ban shim jing sumar kan ashwa ban on kita ban manamar ba kebakong sana ini tiar ke bagi pedan kam mentah modern technology kita ki berem ki durbin ki scopes nanta ki monitors nanta kita ki energy source ka kum ga laser nanta kum ki litho class lane kum kita ki ultrasound mungkin pun pat ki ma ber ki tiar ki berem haba banwar ini jing sumar jing sumar kade ki berem ndik ba naduk ka ban chudril ru kade ki berem kara kajinglut ka kumno kan nut bet daki pau hazar kenya ki nongpang te hapo government i jing smar kalong extremely subsidized wala kim dan pisaru ki laban yo ka jing smar ka biang henre kat no ngi laban cover te ka government menta pat kumju ka sarkar me kala kum omne ya kaniru kala cover te ka sarkar kala bhashi bun haba kinong pang kidan ni ka smart card ka megala health insurance scheme te phila ban yo ka jing smart jang pi hapo government hapo private rukum jo hapo private le se phet hap ka jing seo jang pi kala kham duna kala ya rap shi bun lingba ka ne ka jing dan jang ka smart card tingi so tanat shibun doktor ba fi pensyai ngi shapang kini ki jingpang mo ki ba yu te let's say doktor fina ban batai shu ngi ke ki bang idang dei ban tip mo shapang kini klai ba shapang ki jistam yo jingpang jong u pendep ya ni jingpang jong u mau kidan don ne em ki dawai ban pun yo mau ba kun mi to mau ban pun dan ra kita ki dawai te kidan ki dawai ki ban ya rap ba unmi to mau ni se ai ki nong pang ki bran ki mau ki berit te ki haba ki hab ho tu pipe ni ai ki dawai bakin ya rap ba unmi to mau te ki dan ro ki dawai ki bagi ai kanang ba mau unum he shu lalu dam dan po ko khlai udan kendong ni ai ki potassium citrates na ki citrates mo bakin di ba to mau unum ki shu unum he shu te ki dan par ki beri ki bran mau ba specific mau mo to uric acid stone nang kada ba kiutan ka uric acid kumi kitu kinong pang ngidon ki dawai bagi nai ba uric acid unum kiutan mo kum ki ya kum ki febuxostat kita ki tablet ki bisi ai te kidan ru ki dawai ru bi ai ki nong pang ken kanang ba uric acid kan kiutan apa ka met unum kiutan apa ka urine te kidon ki dawai bing lapan ai ban pun me ki mau kidon ki teknik ki bagi la tamba gim jupanan kam regular nomor ba kalong a bit more risky nomor ba ya ban tap upai pa kidney nang to sa tap ki dawai bat satan kalong kimlong approved practice ban lai kita ti ban pun yu mau kumjitan ra kan kita ki dawai tang ki dawai ban pengkiar pu mau unum he bat ki dawai bangin kiar gi bro kinum mi shu do we mau te doctor ki jing ai jing mut ke jong phi ke jing batai kelum ke jong phi na kamta ki parlo ki jong i bapai yang ne shapang unu khlai shapang ki ni ki jing pang khlai mo ki te gilat ya da bat le se ka lifestyle ka ba ki bru ka kumno ki em khnang ban ya da yu khlai ken ka jing pang khlai ka de ka ken rei ka brek ba bun pham man la kisngi ki dan kumno ar pholai phongot ki bru ki ba shitam yu khlai bang lap ning kong ha ka ni ka jaka ka jongi habang ile ya ki operation ile lakum kumba sausan teli hakat cita yo tomor kidang kebun ba kinong pang ki bayo ni jingpang khlai te habai dan ki sitam ki ba malumala kum to ngide ban lese ban kiar ban di dawai over the counter te num di dawai than khapta ma ki painkillers pin kiar na ka jing di pathare ki painkillers te la video so ka jing sitam khamta ma ki to ka ba king bayong ka jing hair jang ka weight la the jing kio jang ka weight la jing up ki met ki phat la ne ka jing kio jang ka bp phede ban
ya pedi wood show doktor bade ban le ruki test ban pej ba ukhlai jong pi trikam bhane trikam lani ula khasam khamduna ka jing kam trikam but haba pi yo ki dawai pedi ban di testai ki dawai pedi ru ban wan check up man la ka por te yitu ki bre keberan pang jingpang yo mau kidan bun rukam ke jing sumar pimde ban tieng ban le ban wa jing sumar kidan kidmau ki bingila ban ai tangi ki dawai kidan ke jing sumar ki bangila ban sumar kham de panjat than ya kamet ka phat ja pim de ban point padu ke jing sumar kimde ki ba rem la rapi wan na kham kloi artat bat kidu ki bre keberan yo mau ki ba Sisir melapang koi kidang don chance bikin yo yang umau bertemai. Tapi pidi ban wan check up man la kapor wat la pila de ban wan di kajing sumar rukum jo. Te kini kajing sumar kidai ki pengila ban yo hakunu ka jaka lanu ki civil hospital lanu ki government hospital ki private hospital rukum jo ka bha pa phiwan wa di kajing sumar kham kloi khnang ba phin kiar na ka daga jing shitam ka ba shitam sandan ukhlai bo snew sandan khnang ba phin kiar na ta ka dialysis na ka transplant kadi kita ki mat ki ba kongsan ba ma kwa ban yato ya ki dong sangap ki nong pe jong ne program nam taw ni ukhlai Kublai shibun doktor ban ngisngong ila yo jing mentoy shibun na kane ga jing wan ga jong phi ka studio ga jong i bar ka jing batai ga jong phi namar bun sin ila yo sngo ba kala kan rai than kane ga jing pang khlai mo te le sidon kini ki jing batai ju ki brio mo ki jing batai start ki ba bon hi ki batai ki daw ki bom lasi ki bom shong nong rim rengi tip hi ba ka jing batai start ju ki brio ru teng teng ka pur start maha bat teng teng ki brio jaka ba kinwan ikilat sumar ki nget pen ban ki ba kilong no tangka jing nget bit nei bat kita nget scam ba kin sa pen shitom shu ki brio mo kedai te ngi sungu shibon ba menta ka jan met philawan ban batai ngi ba nget scam ba ki parlok ki ba pe ka program kam namlong tang ka jing shupet melan nei ka de ka ba ngiyo jing tep bat kilat sumar ngi sudon bok mangila don shibun kilat sumar hakani kamo kani kanong ba ka jongi bat kumtang imde ban boteng namar ka jing boteng hi kawana shibun ki jing pen men saupat ya ka kot ka khya ka jongi bat ki babun ki benta ka jing im ka jongi te sa shisien doktor kublai shibun nam ta ka por ka jongphi bar oi kublai shibun ki parlok ru ki bapet ya kani ka program hado bangin de shambia ha ka wai pat ka program health essentials kublai sa shisien pat